tuloj no iki juti jong me nala ki selajat. Hato, super khat kan yang ni. Hato ki juti ki pendekut mo ya ka jinglong ka jong priu yu bola sei na ka domen. Ban om don jing ya so bat kan ka domen na ka bala thau yu Dadang ipah na kitab Genesis na yu priu lasna kerpang na ka domen am khandau. Tadai menta pade ban om lao no yiki juti na ki selajat. Kawai pade ka jingmut kala ban long ka jing pendamrit yaladi hakmat jong unie ubawan ya keren pada Moses. Ki juti yang ni kila penlong kekerdan jong uta ubadon hakabor ya. Ada ki sumut dor ya ka ai ka ba u Moses habu petri na ka ying jong sim paru ban poisin seri median. Kindon bet ki jing sok selajat jong u. Kat bah habai du jor pada bat ki merau ki bahaban treish tom hakri je baki tiada ka kejat sudah haka kendo. Ita ilong ibe pada jingmut iba ngalak ban budur abang puli yakini ikan tin tulot no iki cuti jong me dan laki selajat. Ti habang ipuli yakini ngin hap ban bu jingmut ru bahkan om day banyak pat yagi ki puli yakini ki khana kum hakani kapateng menta ban ong ba habangi ngilet siki jaka mani belai ki jongi ba kandai ke benta dan dikorkom ke jungi ban lao no iki juti syarun to kidon ki jaka mani belai ha ki wei pa ki jinget ki ba ong lao no iki juti bat bu syarun tegi ki kristan ha bangi le ki yang mani ki jungi nyepong ya mi ki juti syapo andai ban ong pa de ban lao te kata te nginum la ban seng nong rim ya kat jinglot juti nakanika khot kebasan ni ti tai long tak si jing keren mo nginum la ya kaban ong kum ko hukum ba umdai ban lot cuti la ni di ban la cuti kata ka jing lot la ni ka jing phong cuti ka syong kat kum ka jing so man sim ka jong ki priyo ka jing dei ka jing so thu ka jong ki ka jing dei jong ki par play ti ginum ya ka dei kata ka pata ka ba pen kut ani ka khot ka basan ka jaka ha ka ba mi yem ka long ka khendau ka ba kentang ka jing kentang jongka kalong namar ba ublay wan mi pau leng ba jong agel jong u ha u panyo banyakren markhmat ti ka jing kentang hang ni ngila ban sim da ka wei ka jing bot ba ka khubor ka ba an sapen sngow ho Moses ka dei bet na ka benta ka ba ublay thu kerpang ban penan kam yu Moses hang ni te like nang ta te mla ban ya ti jingbot mo ipat ni op hidan ni te ngila ban ya keren tarai akan ni kat kawasan Sa shi sian ong biang kani kentien wat wan hajan shani hanga hi shimet ngasngo ri kentien ani ki renjup kentien ki papen scam shu ya ka ei ka baja ka khot ka lai khot ka saw ka bangai kren chmat manne kalong ba Moses utur sajan kata kalau no don keding pedeng bat ka mi lu ka sur ma keding kapan i ka confirm ka penting kena ba ni beri utur te habai dei pa kani jing ong pat tu da lot no ya ki juti jong mi na ki slak jat kani ka kentin la ni kini kentin ki thu yangi badai uta ubakren na utliding wong tu da lot no ki juti jong mi na ki slak jat ladangi perkhat na kadi ka por ka bagi imenta ka ba phi lakren smat kam dei man penya sriem kam dei ban yalam baklai ki mut jongi kita perkhat phamanta kidon ki jat jinget ki balot no e juti shwa bandrung shakat jakan mani play ki jongki kidon ki jat jinget abaki pendap e ka kenya ka khiam ye i baki let da ka kejat sudah hakato ka jaka baki bu itu ki tiar kenya tiar khiam ki pendek e ka jing kenya khiam
Rangi phasha ka jingi kristan jungiru, haka sinem arjar hunriu, baga ja ka tu revival, ki don ka jing ja ka ba ki banget ki rung sapo ka yemane, ki rung da ka balau no ka juti balau ne paranda. Te kani ba baja kani khot ka basan kalong ba uta te ubadan padeng jongot leading. Uri uta uba pani ka se to loj no ya ki juti jong mi nek slajan. Kabaja agi jinget ba pher kalong ba kita ki banget jong itu ki ja jinget ki lau hi daladi hi ta ka juti namar ki perkhat bakatai ka jaka ka bakin lej ka kam khoj kalong kentang. Anai hani ka khot pasan ka pher ha dei u nong keren na po leading ong lau no igini ki juti nek slajat jong me. Nang perkhat pe kadon galau lenong na ni galau beniak pedeng jong galau nong don gading pedeng jong leading mi kesel keren. Kata ka jika ka ba kentang tam. Kani ka jika kentang tam go mi kapen kentang ru wat ki jaka ki ba kham paji na kata ka jang na kata ka ding na kata ka lalundong wat sedu ka jaka ka ba muses utur uyeng ro kapen kentang. Tika ni ka jinglong kentang jama ni ka jaka ka ba muses udon ni ong baik ba ka dei ka jingdon ka jong uni uba keren la ni uni uta uba pensawa jing keren. Kajing don ka jong nani kajing don ka jong blay kapan kentang ka jaka ber kawai ngin om bakala bakani kajing ong lot juti kadai ka bawan nang tai na ka bajeliu yo mat leading kam dai bo muses ulau hi ni ya kan kajing ka jong i kan ka snem ko mata kalong balesi mangal da ngalai ka so kentang ngalau itu ka jaka ngalau itu ka juti ngalau da ka mon subha jonga da kajing perkhat jonga da kajing sothu jonga andai kan ni kajing jar kalong nang tai na bajeliu yo mat leading kawang lao juti. Kadi kasing lao jam juti ba syam stop ma bakhan. Imat kadai kadak kaba pen i ya kajing nyo burom ya kajing nyo kentang ya kata jaka. Kadai ka ka ba kaba ha kaba ngimpat la men lao sign ni. Ndai ngin su pediang baik ba kata kajing ja kadai kajing ja kaba nang tai na ding kaba kaba ya thu dan ni kaba keren yang moses bon lao juti. Oh, don lagi piteng nang eki ba fi ong mentan. Kani kalong ka jingkren ka basawa kum tu bat ka ba ai ya ka tu ka jing ong ban la ki juti. Ka ba syo jing mun ni kalong ba ka tu ka jaka bu yang la nyau ti lau tu ba keren nak tu teliding. Ba kalong ka kendau ka ba kentang. Te kum ba la keren menen nak basdang hi. Ha ka bai di ben kan khot ka basan. Ba umoses hang ni uyang hapdeng jong ka jing long rit de namar ha basin fi ayang hi ba pim sop shu ka juti fi don bet haka kerdan ko murau ya namar hang tai pori Egypt kitu ki batrai sya pentri stom kim don ka juti ka bakikin pom henrai menta uyang hang di kum umrau ei bala ban mudur bahaka Egypt kilinyar ublei usngo Harimidian kajaka ka ba Moses uwan poi kum unong pet yap nakar Egypt usyam ya kajikentang. Tementa nakani kajaka Harimidian how ni ulum horep nang ni syai bleun pha iu. Kadi kadang long tak kaji keren dai. Mo chuban ram nai mo Hmm. chuban ram nak ai bangila ya keren mo. Hmm. Orang iperkat yang kitab Exodus si na do ulenong ban kong ba Hmm. kaya thu yang i ya jingja ha Egypt menta ha ne ko khot ulenong ba la ya keren ya jingja hari median Hmm. ti ublei udan ya bor te ban connect ya ki na ko wei ka ka ko wei fan Hmm. la ban ong bakan ni ka bor ka ba phla ka jom ublei ba intervene ya jingja ha Egypt nari median how ni ubreu ba ta Moses Ilaban Oh, ang mga kaniga vision ka ba cloud ha ka ba blay udan ling ba ng brio. engin mo ang ika ka vision. Andai kajik temu ko jong ublei ban penon kami u mo. Kajik temu jong ublei ban penon kami u namar ba
Katu kajing lenyar kala jubor. Ndai, kajing lenyar. Coki kun sen kala jubor. ngila ekran lagi dekat ke Oh. sakmat nong sakmat baga jinglen yar ke jongki ka kiu saj aduka ka donut ka ban ki ka donut ke jong play ngila man ong ba ublay udah ni ka bor uji ide i ka bakut nang ni i ka bakut jong moses i ka bakut jong kita ke belen dia To ya kata ta kalong ka benta ka jong play ke. Long tip kum no banne. Oh, tip kum no banne. Kabang ya keren ha ka bapun kot jong ka dekat ka ba ar hi hai ka lenong ka ba ar ka dei be ba ulo yo sngow ya kajing lenyar. Tilah bolo sngow ya kajing lenyar lo sngow sun e ki ublay ula te banne tang siklemat ya kata kajing pelan. Henry ha kajing e dei bet kibriu upanan kam da kibriu hi banong ki nong pelai. Bat kani hang ni menta ka bawan haulum horep kajing yu i kajing Moses uyu i ya kading ing ta ka ing tang baka klembam du no Moses uya phong da ka sandal banum yo snow ya kajing thar joki mau la ni kajing thar jok usia ya ka kejat Henry ha ka ni kejak ka kentang uhak ban yang da ka kejat sudah kilok tang kidak kisente kin sa nang yo ya ka jingbut nda habing la jam se kin ki de kot ki bobot mum ya mentahi ngin sim bet ba uju i ya ka ding ya to kalau lundong ka ba kem ding ka ba uyo snow ya ka sur ba du ha ban law ya ka cuti ti menta ka don ka jing kran ka de ka kot ka ban riu kusawai ka poin mo menep lak ong pi kum to ka jing lao ya ki juti ka jing lao ya ki juti de kalau ka jing weng no ka jing weng no nakamet ka jong moses kaban lagi selak ke jong Moses ke betul ko ba direct bakan ka khando ke ka juti ka de ka by product jong ka ai ka boleh la dapsna wala perkhat aga jeli jong minta ke juti ka de ka sni maran ka de ka by product pe te Moses de u ma ka generation ka balong kam shakman la compare ni nujor ba yo Abraham la nujor yo Noah la ni nujor ki Isak cukup pergi pateng ka bla re ma bla ayam kani ka pateng Moses dia mo diga rumseng bla shakmat ha kabut ki lanang man hong juti lanang man san ni kani ka jing weng ka ka juti ne ka long ko ma weng ba par nak selajat jong Moses uya ten ko ba tek ha ka khndo ban kani ka khndo wa jarang khat ba ublei udon hang tai ko ka lau bniap te ke ba ing kani ka khndo ba don hajan ka lau bniap ka tentang kani ka jing ya ten ko ka dei ka ba mayan namar haka jing perkhat jong ni Hebrew ni perkhat ba ublei tang jong ni de ublei tang jong ni Hebrew de ada ublei jong jong baro he is a god of the total creation na jong katai khndo ko de ka ublei bo ka khndo ko de ka besno ba khndo i baro kaleng setelah ka patai kamun ke ai ka ba ngila ban ong ba ka jing lao no i juti ka jing pha lao no i juti ka long man direct contact na ki slak ja ko sa sa ni khndo ba ka ni ka khndo ka de ka ba kudu ru ya kitai ki khodi sel ko na ri to ya kajing kentang joka tagin mi keren shu mo to kala don dekat ke bahasa tagin jam sini ka dekat ke ban riu kadakot ka ban riu ka don kiti kentit ula ongru ngalong mga ublay ukpa jome ublay Abraham ublay Isaac bat ublay Jacob de bat Moses ula buri yala ka khmat naba ula shepting ban khmi ha ublay to kadakot ka ban riu kapli yangi sya katu ka benta ka pila ong menena basdang kajingkot kajong ublay yo Moses kasdang shwa hakadkot kebasan ban maham yu umne watur sajan lau ki juti kajaka ke bamiyang kalong kakando ke pekentak kadekot ke ban riu ngin hak ban jam biang sekitu kilendong ki biskwat kitab Exodus mo ngila de be kerenteng bahaba ke kemi ke jom Moses ka penhe pensan hadin ba ka kursi jom paru kal ai bor ka ban riu
kum ka kami bat ukpa kila pin ithu am yo Moses chapang jong bulay wa im bulay besisha kata kalau ke bangila ada bikran ay takil na